Himalaya skies are calling. Keep it back, keep high, kamat luchapi. Through the hills of Meghalaya, feeling ti man kasangi. Shakishnong ki jaka badong kam, banyarapya ki baduk badbashitom. Kikinaharit kirkeda ka jinkmen, haba ki kimdu ya piki ohi jinkermen. Bahajer story tele London thilalong, shisha ka jinker ko. Haba ki longing baduk ki dong kam jingyarap. Baat भी संगब दाका दोनों का बासंगवलम लिंगबा का जिंगिरा प्लंकी पैद बा पिलेट शमन लकिशनोंग जिंगेरा पीरा लिंगबा का जिंकर खूबले की पैद बारो की दोन में सिम्स बसने किरमेन बाउबले उन्नंग आइदरिंग कत बात भी बापिला बनियाई लेंती का हुक्मन कसगी Binta ki baduk barangli bunki layo jinkir khuling ba jumpi kirmenu bleun kir khuya phi bajerar storyteller nakale ka jata shatalai patki ohi jinkir men bunki layo jingiara ba kirpang ha ka jilla philalong shisha ka jinkar kuha Meghalaya man kasni ki brio baro ki ape badiyo hi ya jins bun jin le bha ka jumki highway pa iway ibadon kam shisha philai tai jingiara badle bha warla kalinti kaba jangai ban poi phiklam shong thai ban yarab phikloi na binta ki baat gan bad ki barangli phi ai bam mai jingiara pya ki ba pagli haba yohi iya kakam kaba bhapilano sinyang shaki kumba ki pai baru kila yarap lang ya phiru phila koi ban yarap ki baduk rangli. May God bless Bajar storyteller Kajingi chong phi kan sa junum Nadu nong kindung Hadu ha sorba Hikam babajong phi junum kan sa baro pharo tongin tili lang kawai hanan ba kazilla kan phernai hakalawai Daka jingi jingi atili but jingi arap lang God bless you baje ar bat par pai bah pai lang